Kabahagi. Now you have the power. Do you believe you can do this? Yes, I believe I can move the bottle. Kublai phi polok bro sai sen biang ngapriang sobhai phi shwa gane ka YouTube channel chunga ha gane ka video mata kngi ngan matai lang kod ya gane ka film Little Boy ka film bal ak da uchakop Salvati kum u Pepper Flynn Bosby ya gane ka film la release ha ka arp trek April chong usnam archar khatsan habadon ka chinget ka baskem la benle ya ki aka baro klem kanu ka chinge kumta ha kane ka film ru phinyu I ya upepa balo yo ya kane ka bor chinget ka baskem pej ya kane ka video hado bukun phin satip ya kane ka chingchia habastang ka film lapan I ya ka wei ka shnorit ka badon ha road luriau ka bakar teng ka O'Hare ka badon ha California jong kari Amerika ha kane ka shnong ladon wei uknarit u bakar teng u Pepper Flynn Bosby u badon pras nem karta chung ka kame chung kerteng ka Emma Bosby bad ukpa chung kerteng u James Bosby bad u wei u hanmen senrang chung u bakar teng u London Bosby ya une u Pepper Flynn Bosby ha kane kishnong la khod e ju lane la sin kerteng yu nda u Little Boy balai la khod yu kumta namarba parakhna ha ka chu karta pras nem karta de tang mo u barit do bat u balang kod do karinjeng bat ha ka chu ka poru la khod yu u Little Boy namar ba la perserjem ya kan renjeng chung u bat u wei u atomic bomb u ba kerteng u Little Boy u ba lahap ha ka nong ba Hiroshima jong kari Japan ha ka thma ba ka baar ha ka ne ka story lapan I ba u Pepper lene u Little Boy udon ka ching ikpa ka ba chur ba bat kumchu ukpa chung uru ya u udon ka ching it khon ka ba chur ba nadu ba udang kha kat ba udang kan oi ha ka ti la chong ya ka ching rit chung u kine arngut kidon ya ka ching yetei ka ba ya chan ba hadu bala ya khot ek paramaki ya kane ka kanten patna iwe ka bumut paralok ukpa chung utrei kum makhanik shinakali hangne lapan iru ya u London Bosby u hanmen chung u lapang khre yalade ban long kum usipai US bele yakhun ha kathma ba ka baar persya ya kari Japan Henry hagane kasngi interview pat la syakan taj no yu melong usipai namarba umbiang bha ki chat chung namarba kilong flat feet ha ka ten English bat ha ka chaka chung lahap ban join no da ukpa chung James Bosby ban lej akhun bat ki sipai Japanese ha kathma ba ka baar hangne lapan I ya James Bosby ula dei kapor ban lej no sya kathma ha ka ba ka bos ka bakit ya kine kisipai kala ap satang ya uhi haswa bu un lej ula ai khublei ya ka lok chung ka Emma Bosby kumchu ya ki khon chung bat lapan susiru ya u Pepper namar ba u ikpa palan haden kane u Pepper barka kame chung kila yelej sya u Dr. Fox ban nikren halor ka cinglangkot palat karing jeng chung u Pepper u Dr. Fox ulong ba kadang biang kapor ya u ban wat ya kadau chung ka cinglangkot chung ka baong ka diagnosis ha ka ten English lada ki wan ai pej man la kasngi u Pepper ula kli ya u Dr. Fox hato mo u dei u khandai khub ne kumno u Dr. Fox pat ulong yu ba nadu mata an khod no yu nda u Little Boy kum ka kerteng sin yu
bat lapan sosiru ya paper ladadon bakod yu da ulitir boy te kumta lapan iru ya London bau lamut ban sedang no ban tray ya ka kam chong pa chong u kum mekanik tang ba ka mesin pat kelas neu no namar ba syam phang pha ya ka ne ka kam upepa ulapan pisa na London ban lithet ya ka but namata pa chong u anda ulawan pai kumba ukpa chung ula kwa ban thet ya ka manswa upepa ula le thet ru ya artli ki tiket ban lej petkai ha ka shu chung u ben ikel anda ukpa chung ula wan pai hanre halanti ban wan pai no shalayeng la sha pan thut no ha ki para khna ki ba chu bisni bat ki ba chu iben bha ya u bat ka deru ha ka chu ka por ba ukpa chung ula sha kem no ha ki sipai Japanese unong lom kten nakaliang kisipai ula wan yatho ha ka ema ba ulok chongka uchiem bosbi udon ha ka bentan nong yalam bat ya ka kon huon chu la pha no shaka shnong malabang ka shnong ka badon ha Philippines namata banyata ya ka ne shnong tangbala shakem na yu ha kisipai Japanese ka ema kala kli yu hato ulok chongka udang imne ulayam hanrei une nolong kten pat ulong ba ya kamet chung u kim syam ha kata ka chaka balanget bala sha ring mrau no yu syari Japan kumta kane kalong yeng kelamat ya kane ka ching susi ka bakrau ba kila du no ya ukpa ka yeng bat lapen susi ru kham tam ya upepa namar ba u pa palan te upepa bat London kila yelet sha ka shu chong u ben ikel bat ha ka ne ka shu u ben ikel ula pampau bo un sa chet ya u wei na preng kine ki baton ha ka ne ka shu benle ya ka machik ha ka chaka chung u da ka ching ai bor chung u kumta anda ula pej bha ula yu i ya u paper bat ula chet yu ban phawan support stage hang ne u ben ikel ula ai bor ya u paper bat ula pharu ya u ban pen kriya ya u bitter bala penyang hajrong men dak chinget kabas khem bat kaching slur chung upepa ula la ban pen kriya ya u bitter bat la pen saru ya u wei u khna u ba chu bisni bha ya u badai u khon chung u Dr. Fox te ha ka sngi ka babot kat ba upepa udang kan mau ya ka bor chung u ben ikel hapo yeng mane ula yo sngo pun ban ya ka wei ka kentian ba laong da wei unang ya thu khana hangne ba Moses da ka chinget ka bas khem ula la ban phia ya ka duriao kumchu u David u khna barit da ka chinget ka bas khem ula ban pen klem ya ukuliat tang da umau barit kumchu ula yo sngo ya ka khot Bible ba laong ba shisha ngaya thu aphi la da phidon ka chinget ka bas khem kat kum ka chingrit chong usumbai tasu phila ban hukum ya une ulumba ban pen kriya nang ne satai bat un sakan ria kane kadei ka Matthew kalong ba khanyo kat khot ba arpho kumta lengba kane kat khot Bible bat rangkat ka chingyo builang na u ben ikel u paper ula kut chumut bat ula ngets khem ba un sala ban wan ya lambiang ya ukpa shalayeng hangne lapan i ya uwei u Japanese ba kerteng u Hashimoto hakaba baro hakane kisnong ya khodi u ucham udei bala shong slem hakane kisnong nado bala khlat no kolok chung u bat hakane ka por udang thet chung thet na kane ka dukan hanre hakane ka por la wan lap no u London lembat u prolok chung u London ulaong yu u ba amsha man thet chung thet na kane ka dukan ya kinong Japanese tangba ha kane ka por u London umla balai namar lawan lap no u phadar Oliver haden kane u prolok chung u London usam ula itho ha u London ba ula sngdom bar ula sngobitar bha ya ki Japanese namar ba u khon chung ula sha penyap no ha ki sipai Japanese ha kathma ba kabar hakching ya khon chung kum usipai u London ulaong ya u ba
Kidai benlai ya une u Japanese ubadai unong shuon jongki. Namar ba ukpa jong uru ula sha ring mrauno ha kisipai Japanese. Kumta da kaching dom u London lembat u paper kila ilaj sha yeng jong ucap benlai shomau bat kawang ding sha yeng jong ucap. Tangba kaplan jong London pat kala pherno namar ba ula urno ha kane kapor katba udang kawang ding sha ka yeng jong ucap. Kumta la sha set patok no yau namar kane kaching le jong u. Haden kane u paper ula laj yakando yau padar Oliver bat ula ithoru syapang kabor jong u ben ikel bat u ben ikel ru ula pen i u kumno ban pengkria ya u biter. Kumta une u padar ulong yu ba kata kaching le jong u ben ikel kamdei ka chingai hanrei ka dei tangka machik ka jong u. Kumta u padar Oliver ula pha ya u paper ban pen i kumno ban pengkria ya u biter. Kat kum kaching hikai jong u iben ikel ya u. Ha gane kapor u paper ru ula pen i ya gane kamachik ban pengkria ya u biter. Hanrei haswa bu ubitor un kenria u padar Oliver ula shimno ya une ubitor namar ba ngai ya gane kaching le jong u. Kumta u padar Oliver ulong yu ba kaching ngai kalong le no lada don kamasem isi ya kiwe. Bad ula airu ya kawe kalis bu un pendep khnang bu un yo shisha ya kata kabor chingai kabaskem. Ha kane kalis la kadeu kumne kabanangkong ai bam ya ki batngan. Kabar ai chakare ya ki bom don yeng. Kabalai let chengo ya ki ba sa patong. Kabasau ai chan ya ki ba lengkhuny. Kabasan let chengo ya ki ba pang. Bat kabahan reu tep ya ki ba layam. Kumta o paper ula shim ya kane kalis bat ula let chayeng chung ucam. Ben let ban map ya ke ka ba ula le bat ula yete pelok ru bat une ucap hadu ba ula la ban pendep ya kane kalis lengba kecingirap jong u Hashimoto. Haden katto kane por la pen iru ya u London ba ula lait no na patok lengba kecingirap u Dr. Fox. Bat u London ru ula ai kublei ru ya u Dr. Fox ba ula pelait no ya u na patong. Ha kawei kasngi u Hashimoto lene ucap ula wan kai hayeng jong u paper. Bat kila ya di syalang ru ha kane kapor. Hanrei u London pat umbalawan na cingtre ulayu ya ucap ba udon ha kane kayeng. Kumta u London ula shim da kawei kasuloi ban mut sit ya pi u lada ummi kloi na kane kayeng. Ha kawei kasngi la pen i ya u London ba ula dom ha ya u Hashimoto namar ba ula yelai lang bat upara jong u paper. Bat ula mahamru ya u paper ba umdei shu ban yelet biang bat u Hashimoto. Hanrei u paper pan da kaching bitar ula pai ktien u ong ba un sawai lambiang yala ukpa shlayeng kumbalong u sembai tersu ban penkria ya u lumba. Kumta u London ula kedau ya une u lumba bat ula pha pengki ya une ulum da kata kabor jong u. Kumta u paper ru salia ula sei ya kane kabor jong u bat ula la shisha ban pengki ya une ulum ba hadu bala syap tiang lut kibriau baro namar kecingki ka kandeu. Hanrei ya kane kecingki ka kandeu la bana kubor no badai ucumai bala pengki. Kumta u paper namar ba ikpa palat ula wat jengmut na u Hashimoto bat u Hashimoto ru ula kedeu yu syapang badon kari Japan lengba kane kaduriau. Bat ulong ru ba kari Japan kadon marbej bat kane kachka kaba kisyong. Kumta haba u paper ula tip ya kane ula persang benle da kane kabor macik jong u bantan ya ukpa jong u shalayeng bat ban pensangeru ya kane kathma khnang ba ukpa jong u unyo wan kulai no shalayeng. Kumta man la kasngi uyaile ya kane hadu bala penlengo lut ya kibreu baro da kane kachingle jong u. Kumta la pen iru hakawe kachenmet u London bat usam hakaba ula du no ya khon jong u kila ile shayeng jong Hashimoto. Bat usam ula sho ya u Hashimoto hadu ba ula mansau.
Hanrei u London pat ketakti AA ya u Hashimoto. Kumta haden kane usam ula phetno Hanrei u London pat ula sha set patok biang. Bat u Hashimoto ru ula don ha kacing sumar kaba biang. Hang ne lapen I ya unong lam ketien nakaliang kisipai ba ula ong ba u Jembosbi ula klatno ha kathma bat la tepno ya kamet jeng u ha Philippine. Marsen ya sengau ya kane kakame upepa kala ayam kathang marwei. Bat haden kane kala lech pelaj no ya u London na po jail ban lech bu sentiu lang ha umot sa jengkemau ya ukpa jeng u ha ulum jeng tep kabadon ha kane hi kasnong uhir. Bat u Hashimoto ru ulat poilang ha kane ka sengi bu sentiu menlong kum kecing burom lang ya ukpa jong upepa. Ha kane ka por upepa ula yam kathang marwei namar ba ula do no yela ukpa be in. Haden kane upepa ula syong marwei harut uriau da kecing susi ka bakrau ba ula do no yela ukpa be in. Tang ba ula yo men sempat leng ba kecing pentengen jong u Hashimoto ya u. Kumta upepa ula lech phai biang sya ulum jeng tem ben lech jengok biang ya umot sa cekemau ya ukpa jong u. Bat ula bu sendon no ya kane kalis ha une umot jeng tem. Haden ketu kane sengi unong wan rak khubor na kaliang kisipai ula wan poi biang hayeng jongki. Bat ula yatho ha ka keme jong upepa ba ulok jongka mata udon hapo hospital udang im. Hanrei udai uwe pat ubreu ubala ayap namar ba ula simno ya kibut jong u. Kabadon ka kerteng jong u Jembosbi kabla te ha utelai cuti. Bat dei nakane kadau la baklano kacing pensisa ya kerteng jong u ba ula yam. Kumta kane kalong yeng kala yo biang ya kacing kemen ko bam la su ban batai. Bat u London ru ula wan mare syabadon upepa da kacing kemen. Bat ula ong yo u ba kane baro kadai kacing tristom jong u. Kumta kane kalong yeng kala kre ban lech ngo yo u Jembosbi sa hospital. Bat upepa ru ula ra lang ya kane kabut kabalo athet khnang namata ukpa jong u. Andala poi ha hospital upepa ula yam da kacing kemen ba ula syambiang yela ukpa being. Bat ula ai artaru ya kane ka cuti but kum ka kif namata jong u ya kaba ula kwa ban thet teng manswa. Bat ula khot ro yu u da ka kerteng khot ej patna kabala ya khot ej paramaki nadu manswa. Kumta ukpa jong uru ula sim ya kane kabut bat ula kudup artat ya upepa. Bat ula ktaru ya kadur ka keme upepa bat ya kadur jong u London. Ba uklamut su ban ya syambiang batki. Kumta da kecikemen kila ya kudup lang hacu hakasuki kaba ukpa jong London usyong. Haswa banyalam no yu syalasnong sya uhir. Bat de haneru perlok ba kane kaplim kelak poino sya bakun. Lada pisau tenat ya kane kecing itu kana chunga sungha share like comment bat subscribe ya kane ka channel chunga kenang bangan sapemi syusyu ya kum kini kecak love story. Kublai shibun.